Welcome to Lamjing Shahid channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss any updates. Kublai pi barok ki nong Kristian ki bi ajni ki ba ai jing Kristiani na kapor sakapor te kumta ngadon hangne bad I madiang bad I marang ba ban pan map na pi ba ngimla ban penmi video hagini ki tayo ki bala det na mar bangi don aprang ka kam ka bangi ngimla ban kiar tu kumta ni pan map jur na pi ba wat nom sui engi ba ka jing imbriu ki don ki juruna hangne hangtai ya ka bangi ngimla ban penhun ka kum ka jing kwa ka jing pi tu kumta khnang ba ka channel jingi kanom thli te ngadon hangne bad I madiang bad ide iwe ibanang banle magic te ngakwa ba I madiang manta in pin I magic ha po jeng ka por menta ha khmat jeng pi ki pat ba no Kristian ki bi jingi te toy menta ngine pet no ayu kum kano kata ka magic ka ba I madiang idon hai te ai play pi ki no Kristian jong ka lam ju sai channel te menta ngadon hangne bat I marang ba bat ngakwa ro bangan pin I ya ka magic na kamta jong ka jing proj ka don south step te ngathai tip I baro ya ka jing proj bat perthai mental I shane stai ba ki khna red khat sawat sang snem gila kumni shane satu stai mi thu I thao chu te menta kan le kan ka magic na kamta ka jing proj ka don south step te kan ka step 1 ma wow, amazing. Te ngathai play ka step 1 te menta ngan sedang no saka step 2. Spek ngan le kano ka idea. Te menta baik lagi uni u kli jing proj te hakapor pengidang red habangi siap sim aim to habangi siap ya ki sim te u ni siap u kuli mo pelon ba shay ong ha ki por mswa mo te habangi siap ki sim te u kuli ulek chakmat kat ba uni u kli jing proj ban habang siap wan shadin te mendai ba kadon ka ba ngatan im turu te mdon I rang ne te pek mentah ba nga siap stay uni ukli jing proj wan shadien to pek wow amazing ta good to sai sin fat na try play I ka step 2 te mentang sedang no saya ka step 3 te playing ne ba tho rhino ba kador jung ne khla kador ka ba yong te shadien kador jung khla kam kalong ka ba sao ma te don ba tho rhino ye ne te shane pat don ba tho rhino te mentangan penkela shadien sapek bha kan sami biang kador jong rhino te menta yang sedang ya kan ya pej bah ada pim pej bah te pim lap ni tu pej wow amazing ta good ta ma yang lek sai sen to pej bah ma wi nè teng thai play step 3 but kane kan long ka last step ka bangan le na penta ka jing proj te kane ka step ka balas bangan le te ka long ka ba khamdon jing ma mol da pi penbul se hing asem te ngakwa but ngagerpat pi ba pinom le pathar na mar ka don ka jing mensau pi te mentangan dang no ya kane ka step ka ba ngan le bat kan long kum ka step ka ba last na ka penta jong ka jing proj te mentang sedang baik
Mampu sektian uklem lip jangan say biang. Te mentang bapilai ka magic jong i madiang mo. Te itibit na ban le magic. Itibit am. Hai bro, mentapat ngimut berhasil bari madiang, te madiang in iram kan hai mo dalinga. Sure. Sometimes pe jurai unsur. Tak. Ada pitenya em, kat coba pikuangan aja. Usut jauh dengan ai, usut jauh dengan ai. Usut dengan ai, malai dengan ai. Tang gue ngawan dong mereka. Show, kalian juga nih bunda, kalian juga bunda. Nama pengai ya. What food? Wah, balik pikir dong bunda. Ngatip, sisian di fisik yang yes, no, yes, no. Don't say no. Apa yang isu memandang ngapa dia dengan iman walaki ang kumbusin yung kenal sisian jangan bukan balik walaki ya sisian yang pun itu disnya mereka om lagi kita namanya tidak sisa. Tell me, you love me or not? Yes, I love you. Jado, nado minta nanganyo. Pauso, itang suang nangalanyo. Wala kapis nangamdang syu, namal jumpi dengan lentu. Omania ang ibiyonentu, tambaya pi ngamday bandu. Ngakarpat ikti barang thamai subha saya subscribe no kita ke bam semla subscribe te ngan saya kendu pat ki video kata ke phone video kebangin saya release ngi penmi haman la kasni sejaj ngelak penkelan no kasni bangin penmi syu kasni blai andre ngelak penmi no kasni sejaj te kumta kublai shiboni pi baro iwe baru ubleun kurkhui pi kublai shibon te ngeng makan ka video jong imadiang kan hiet phama lu sibuan iblap untuk menem don tem tai lawan di fiat pelat harai lek siding stu cha di style